Ka Shnong Marshallong, Kalapenlong ya ka Marshallong Winter Festival Arhajar Arpunreu, Kabala sedang Hamadan Mauhyang, Marshallong Southwest Castle District. Laban kedau bagi jeng temu jong ka festival kalong man kentiu ki sab jong ki village organization langba ki self help groups. La kalong langba ka kamshet kamtiu bat ki wedi kilat man penki imbiang ya ki jingele kai tonrai bat bandon ki jingeteli jingelong ka wei hapo ka Shnong ka thao. Laban kedau bakani ka Marshallong Winter Festival Arhajar Arpunreu nakaleng jo ka Shnong Marshallong kala yoru banbu ya ki shibun ki jingele kai ki banlong ka jingpen bernyai ki pajba nong song Shnong nadu ki knarit hadu ki samla bat ki long kmi ki long pa. Bersimbe kini ke kabu na kebeta ya kini ke festival bahkan nong pinang berkrau na kapor cekapor kamdei ban kutang mata yole sila sai na kaliang jongkar Shnong Marshallong kisah penlong ya ke festival kebahe berki berok kipat jongka jelam meklea kisang banwan pet ya kita ke festival po Marshallong manu berti kata lara ke jingye ne berkumta ter nomor ba ki festival kabang istangi ki festival kamdei ban kutang sisin pide manang penhe na kapor pin saya tu kena haki kena alasai bakumnu pistang ke festival kabanikong berkum tater te ngai kublai ya kador Marshallong hi berakawai ke bala penyo perlong ya kumkani ka festival berkam tame na kabeta ba kani ka festival ai bakanlong baka perklet ya ki kena samla ki balong kumbah keren dai unukren hakmat bodeng ba habanera bi kena samla habar persetu ik samla bar perklet ik kena samla ye ki kamsniu nomor ba kay kamsniu borobor kanom kta taya ki imlang salam kakta ni kong yaladi kakta ay kaying kasem kakta ay Shnong katau barkumta ter tiki para samla ngaku abad ketu ya pi kiar na kini kijing melin basniu lara pila ngop kita pide banyale pide bandon ke jingele ngai kublai ya i babu boding badon hangne kapor kidang ya seng ya kawai ka rihap ang tay po sukalam dang manakani suaka Christmas ngidang le ya jingera pangtay na kaliang jong ka kanhun ke jungi nganam jer kateng kani ke jikermen na kabeta ya kalawai jong kado kathan ke jungi ba jing da ke jingdam juga ni karihap kan yarap ya ki kena samla bahkan di detox nang ni ba kinyo biang ya ke jiko jingkia ba kinlong ki kena kumba ke julong hakipor barang kam cungo kai ke perthei ban kentiu ban peni ya ke jinglong ke jongka riti ke rustor ke jungi ban kumta ter ni ya kene ka festival juga Shnong Marshallong yi ki bobon kiri tradisional ki bangim jukan mausu bakini kiri ki baron kamadu kata biap ni habai kuplay na kabeta ya ka Shnong ya ke eksekutif i barakawai ke bala penbet ya kumkani ka program ya bai kuplay ya ki riu temen ki bari kinong aibor ki samla ki baron ya kata ke jingpos new ya kalawai nya bai kublai ye ki kena ki barit kebadai ki lawe na kumata
ya kasnong katau bat kumta ter Nuskwa bat patkan mau ya pi ya kawai ke jingong jongki rustan. Haka parang kiong hard time creates good leader. Good leader creates good time. But good time creates weak leader and weak leader creates hard time. Berkumta ter. Haka kasih kiong ba kapar kabae kawarra bun kinu yalam kibaba kibai ijngai ban ngidalayo kinu yalam kibai ijngai kisdang banwan ra ya kijinge bar kijinge kiwan wan ra biang ya kinu yalam kibaba berkumta ter berkata kadai kabajia haman kisnong berkumta ter banwan ra jeng penyajan nota banwan ra ban penyateli berkumta ter ngi kiwei ki festival ngi dang saki ho brai November ya kawai ka festival ka ba he bahang ni apo ka jala jungi berkata ka ka cherry blossom kun kini ki festival ngila banong ba kabarun ka madu kata-kata banwanra ya batpeni ya kita ya kata ka driti ke dustur jungi batpeni ya kata ke jingi teli ke jungi batpeni ya ka perthai ya ke jingi internet ke jungi batpeni ya ke jingi internet ki ka perthai ka mariang batkumta ter te na takadaw nga soong ba ke festival kidon kam hadu kata re kidon na kijong ki festival ngi kini ki festival mata ke ba peniat na kaliang jong kini ki festival ba per po ka jela jungi ni tentang kila long palat kirong pong hang ceka bakin kintiu ya kasap kapong ya kejigi tenar jong ka jela jungi lalong kumba peni long kumba warak benban ya ka rompong na kebenta bapeni ya kasap ya ka festival ti ngim atli ki kot ngapuli ya kebala to do Philip Freeman bat Jacob Abbott Sipang Alexander the Great na puli kita kakot ngasio pala du kata-kata ba ngathai boro-boro ngiyatip sipang Aristotle philosopher great philosopher joka history hapo joka haka pertai udai uno hikai jung uni Alexander the Great badhabakut kajing hikai jung Alexander udai usim bakrau ula sedang ban kapcor ye boro gitma ki boro warapo kan ki syahdu barapo ya por India ban umut kajimut tumu ju Alexander kalomba ukwa berkapcor ye ka pertai boro ka hadu bakut henry snewbok ba uyono ya ke Jepang malaria bot uyap tegani ka perken baru yang kalomba habangi don haba pidon kinu yalam hapo osnong potau habadon kinu yalam ki nopni ya kalanti kiri orang ba kisamla ki kena arit berkumta ter kadai ke jingi ke bayu i jingai na kabata ka snong katau kan nyai bejirti berkumta ter piaban ai mesim ya ki kun kiti kitu ki balangop hakum kini ki jingdi ki basneu hakum kini ki jingsneu bakin nya chakmat bakin kut jingmu dalade ban ai bakin mat hai biang syakipor kibaladem kenapa ka imlang salang ka snong katau ka ying kasem na kabenta juki kanong ka jingsuk berkajikumen na kabenta kalawai ngai kublai sesin ya kani gedor barsnong Tosnong marselong te ngai kublai pi baro ba plai platform laidon badi sementa habaneka winter festival te imat ba kibuan ki mat ki baidai ba kene ka winter festival kini kinong keren ba kmat kila keren ya ka jingdan kam dan ya kene ka festival te ngasu sngau ba ka jingdan ka jingprlong ya kene ka winter festival le si kalong ka ki benta ka ba wara ya kata ka jingkeman ha kini kinong samsnong kamta mi kini ki hybrid ikna balik school ki yo ban simenta kini ki jingle ka ki ba per ki ba kasnong ka dobar snong kala penbet bat kamala keren kinong keren khmat ba kini ki
jingla kai ki bodon hneru ki de ki bede ketan rai ki jongi le si mata bun sin ne keren festival ila sukan mau ki ke bam kedai pat ka tan rai ki jongi bang jule kai na du mun shwa bang ju shwa ban wan ki ne ki ber sor jong media ki bang tip ki festival ko per jong gari ber ko ke jong gari jong perthai ber ko bai te kalau ke ek musnat bagi la nora biang ki tan rai ki jongi ban kan mau hakini ki jingile kai ki sports ki jongi bat khamta mi ni ki khnaret kene ka winter festival ke de ka fi por city baki yo ban simanta lalut dak jingkimen bat hadin nang ne le sis tang kadu kene banai la poi biang school ki jongpi haban puli kot biang te ngatrai kene de ka benta ka bapin don kata ka jinga simanta dak jingkimen bat ka jingi it para nang sang snong namar ka jingi it ka wana du dangrit ba pia kendu kene man ka por man ka snang ha school jingla kai snong athau bat kani hi kawara ya kata kai bay ka bagi juya karan bagi jing tali ha snong athau te kata kadi ka bangasngo ba kadi ka badan kam ha bandan community festival man kapor bat seroi ka ba ka benta ka bagi iban ha kini winter festival ka lomba amde tang ba kawara jing kemani ginong sang snong andre kawara ki jing toy ginong sang snong namalin ba kini festival buon ki ba ki kwa ban pen saki wei pat ka perthai ngila ban i ling ba ka festival ni tibru ba ling ba ki festival ba ki don ki nang sang snong jungi ki batibet le si ki ban le kai ki batibet ban mare ki batibet ban set khnam bat kum tar bat kum juro kumba ki don ki stall ngatrai ki don ki nong set ki don ki nong sna ki nong than ki batibet apo snong ki jompi ila ban pen i ha ki festival ba ya kata sap ka jingdon ki jongki ba ling ba ki jing tip ki jongki le si kan long ka wei ka kabuk siare kiru bakin yo ban penyat ya kini ki mar ki jing sna ki jongki teling ba kini festival kala nora kata ka jingyo jing mentoy ha ka jingyo jingkot ka jongki ru nget baling ba kane ka festival le si ki bri ki ban pet ki ban yo i ba ya kane ka marshallong festival ki dai kin oh marshallong dan kita ki jile kai marshallong dan kum gini ki bri ki badi ki ba kini ki jat benta ba le si usna ku ban wan da marshallong festival ki ila hambuan ki bri ki ban wan umdai tang national jongpi ini ki wi ki snong ki marjan bat kum jo na ki wi ki bentar ki on wan ya ile cha marshallong festival nomor ba marshallong dan kita ki ba ha ki wi festival le si kim dan pen i ya kita ki sap ki jongpi ya kita ki rukom le ki jongpi bat kani hi kanora ya kata ka jingmentoy ha ka snong ka jongpi bat ngai du lingba kani ka festival kumbalai keren ginong keren khmat ba kanang penjan su ya pi para nong snong ba ka jinga penjan para nong snong ka jinga teli ha po snong le si kan kanong dan kanong no ka benta ka pa ka snong kanum la ban le la da ka dan jinga trelang ka jing teli ha ka snong ka jongpi bat ngai lingba kini festival himan ka por kumne kanora ya kata ka jinga trelang ha po ka snong ka jongpi bar kata ka jinga trelang ka snong ka jongpi kanora ka jingjap ha kino ki benta ka pa pikwa ban le ngawan mane hne ngai i ne madan ka ba he ngla jiwan teng ngai syam ba kalong ka madan ka ba khuet le si ba kinang sang sang ki smar ki ban khuet ya kana ka madan ndre ka madan man ka por ki la kai khna ke bret ki jingbang ge ka jakhlia te kini ki ba bha ki bang yo i ba lingba kini ki jingadan kumne kinora ai kita ki jingtip ke jangi ba ginong ke ba khuet jak snong ka thau ka jing trelan ma snong ka thau bat ka jing keman ko ne kong ka jing keman ya phi kinong sang baro hapo snong bat ka sukasan yak snong ka thau jongpi te nga kermen ba kini kinong shimanta gini ki festival ki fair gini ki games ki sports ki fair ya shimanta da ka jing shirham bat le si de village yen pen sa jing mau bro sisnam hadu rawan biang snam ban bathamai ban yo biang ne festival ba kila yo ban pulut ya kapor ka sunat ha ka festival kumbangi ngi wan hne ngi dak ka jing kemen bang yo ban shimanta lang hne ka festival tinga ai kir khu kir bak kir yang fi baro ki be shimanta ai ba ka festival ka ba mantau snam kan ka bajab ka ba so bat ka ban sa jing mau ha ka jing im ka jangi khuble shibun Now for the team, King of Musical Chair. King of Musical Chair. Under the neon city sky, I see the fire in your eyes. King of Musical Chair, come on. The music pulls us side to side. Tonight we dance. Tonight we are one. Never apart. Never let me go tonight. Hold me in the flashing light. What is gone? Dance with me till break of day. Never let me go tonight. Feel through your brave day. Never let me go tonight. Feel the fire burning bright. Never let me go. We're free together in this melody.
I wanna run away, but I can't. Crazy, she drives me crazy. I don't wanna. We'll be happy, we'll be free. Sai kerteng ba? Sai kerteng kini kiba. Kiba. Masih ke bolai. Hand in hand on our way, and when our road comes to an end, we know. Thôi, pedih saja. Kencang itu. Toh. Kepor nembuan. Oh mau. Jumalik na doon. Ada berhenti. Orang udah dengar. Amin praktis terus put nak skum. Nomor artis.